Na bynta ke khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Ke Meghalaya SSA School min haka arfwe direk kalalek banya kendo ya ke Menteri Ketenat Kaman ke Jylla ke Dr. Emprin M. Lingdo. Halor kamat ban ai jing itu no kum kinong tre Sorkar ya ki khat ar hajar sanspa sapuingut kinong hikai SSA ha ke Jylla. Yaitu Presiden ba Aristotle Rimbai menhaka arfui terik urisau hadin ke jingye kendo ya ke menteri. Presiden yaitu katenat puli puthi ke Jylla kala terwa manwan ra sya ke jingye lang jongka kinhun menteri Sorkar ha ke arfulai terik urisau. Uba Aristotle si Rimbai ula ya kendo eu director katenat puli puthi ubadeiru state project director jongka SSA. Swapnil Tembe hakash pautri unailur but hadin bangilaya kendo ya commissioner and secretary Vijay Mantri haka khat khandai trik unailur baru arngut kila pentip syengi ba ke Sorkar Jylla kadang penkre ya ke Kabinet memorandum na ke bentaban ai jing itu ya ke jing syakri lane ban pinya sok langi kinong hikai SSA na ke State Implementation Society syakatnat puli puthi laong uba Aristotle. Uba Aristotle ulai thu bakimat beadei ba kejing Dawa ban penkiu tulop bat ban pelong renti ya kejing syakri jong kinong hikai SSA la ra ha kene kejing yalang jong ke GEC. Kumtangi kirpat ya barok kinong hikai SSA bakin ya poi syakatei kejing yalang kenang bangin la ban shim ya karai ke bakat du halor kene ke kam ulaong. Na kalian ke Association MSSASA kala kermen ban shim ya karai halor karai jong ke Sorkar Jylla ban bu ya ke jing terwa ban penkiu ya ke tulop jong palat khat ar hajar sanspa saupuingut kinong hikai SSA hakeleng ke Jylla. Have prepared a proposal to send to the state government for approval implement the pay structure for SSB teachers. Since you have addressed this issue, in case the government fails to do so, what will be your, it's hypothetical, but what? See, regarding that, as of now, we have no comments. Let us wait after the end of the tonight. We will let them begin what will be our stand. My last question, if the government agrees right entry, right? Let the policy come first. After the approval of the cabinet, everything will be in black and white. Everything will be clear. What is there in the Hoi, kumbang ila debrai haka atrik jauh nai Oktober aja pesau hangkai haka general meeting kebangin pelong ha madan student jayau Shillong. Bangin approach baro ki cabinet minister nak benta bangin si kia ka support naki. Haka bai dei bat ka demands jongi ka Meghalaya SSA School Association naka Sorkar bakan wanra ya ka polisi kumno ban penskem ya ka job security jong kinong hikai SSA hapo Jylla Meghalaya kumalale hakiweki state tementa ka sngi ngela yolat ban yikendo ya i honorable minister madam Dr. Emprin Lingdo bat haka jingi kendo bat nakaliang jong ila yatho ba probably nakaliang jong ka government kan sadon ka cabinet meeting haka apply trik jong mentau benai. But ladana kaliang jong ka education department kala long ready ya ka cabinet memorandum tikila banwanra lani place hakataka cabinet ka bansa long. Jana kaliang jong ila airo yangi ka asuran ba ladakan ni ka cabinet memorandum ka poi ka cabinet nakaliang jong in ya ka support haka bai dei bat kani ka jong dawa jong iki no hikai SSA. Kan clear shwa ya kani ka ayu namar kumba kalong mau hoi SSA kadai ka kumba biong kadai ka central scheme. Henry as per rules but guidelines thought shy hang to ba ka service matters jong kinong hikai ka appointment jong kinong hikai but kiway mo ki hab hapo ka domain jong ka state kamu dah ka kidai ka responsibility jong ka state based on that tingi la ya lenti ya kani kam nakam slam nado arjal khan riu ngi ya lenti ya kani kam but ter ngi bodden ha to ka jingi ki ke bangi long July arja foar but hadin jong ka tur ngi ya bodden ya kani kam hadu ba kala long kumni yaka jingkili ba ar kejong pi baleng ha ban approach yaki MLA lani yaki cabinet minister ngi ngau ba habang la yo jing tip ma bana kaliang jong ka education department kala penkre ya kan ka cabinet memorandum ngi ngau ba
kum kinong hikai kadai ka kamram jungi bangin pensngeu shikini ki cabinet minister barokoi bangin kerpadi ki bakin an aya ka support hakabai dei batkane nang ba ka state government kan wanra no ya ka polisi kumno ban penskem ye kinong hikai si hapo dalam meghalaya kumbala le shikiwe ki state hapor India to komban shu pentip hapi nakaliang jungi ka Meghalaya SSA School Association Central Body la bontli ki meeting ye la yo ban ya shong bat ka government nado ka level jong i honorable deputy chief minister isa preston tensong honorable education minister isa rakam isang ma bat kum juro bat ki officer jong ka education department bat khamtam ngi la yo la ro ban ya shong ya ka meeting bat ka Meghalaya State Education Commission ka bala long ha tura ha ka khatlai trik jong banai jun jong tausnem te hakini ki meetings kbala dep shadin ngila summit shaki shaka government ya baro ki kot kisla ki bangila collect na ki we ki state especially from the northeastern states mo ba kumno kila wanra ya ka policy ban pen scam ya ki ni ki nonghikai SSA te based on that nakaliang jong ka education department kembala pentip da honorable education minister ini ba nakaliang jong ki kila pen crash ya kan ka cabinet memorandum hak bai dei bat kini ki matching da wajung Pi kumbang ila debrai kumto hak atrik jong benai Oktober hang teh madam student hak bada ki hajar ngut kino hika kila wan yeshin benta da kowe ke sur ngila rai hang to bangin ya corporate bat ka sorkar makan wan ra ya kan ka polisi ban pen scam ya ka service jong kino hika SSA but at the same time ni na kali jong ngila shim ya ka rai hak to kasni bangin i4 ya ka sorkar arbnai ban wan ra ya kan ka polisi tingin up shwa ya kani ka jing i4 jungi kumbangin adep somit ro da ka jing tho cha ka sorka tingin up shwa hadu bakut kani ka jing i4 jungi adin ka tangin sapit ngam so ki kita ki SSA 12541 teachers kita ki we nang kita ki primary teachers kim don kanya ka SSA